Kawini ki bank ka badon hakithan patar khama ka Meghalaya Rural Bank kam Shimla buram ne Keiñ snap ya ka sngi Shad suk Mynsiem ka badairu ka sngi shuti ka malapan banada ka Khuborjylla Henry ka bank ka lapelong tray Khuborjylla hakwi ki sngi habayo jing tip halor ka jing le bam sit nyau da ka bank ka seng nyau trap youth council repoi sapngi hapo ka jingelam Samla RC thank you kumu president lembat ki khot ki la Leit ban Khang khardap sendan ni ka bank Habakran chikla pathai Khubor Samla RC thank you kumu president ulapan pau ya kajing sngo khia banyu I bagani ka bank kam Shimla buram ne sut nyau ya gani ka sngi karpang jungi khuborkhasi ka badairu ka sngi shuti habarok ka wi ka jilla Ula ongru hadin bola Leit ban yakren bat ki he jong ka bank na kaliang jong ka seng kala dawa bet bade ban Khang mar dor bat ban buram ya kani ka sngi bat ula pen pau bah ka jing yakren na kaliang jong ki he jong ka bank kila kloi ban sngap ka jing dawa jong ka seng bat kila pen pau ba ka bank ka kloi ban pen sang ye ya ka jing tre Antara kasi nalang jing kum kasang hiu terjun kausul jong ka rimpoi seni hadin ka jing yo jing tip jing nalang jong ka Meghalaya Rural Bank patakma kabaran ne kila pli ya ka jing trekam jong ki madasi kabariru artat de si shti kabari si Shad suk Mynsiem ka jingwan jong ban Khang ki bagim sha ban pli ki kalong halor jong rimba ki hap ban burom lem ya ka culture jong ki wik hap ban burom lem khamta mi si ka bakarpang jong ka jai jong ki jong Namar tak daw lang jungi ginam sya baki bakin trekam bakin pli ya kene ka bang mata si bat gila Khang omtang ya ka ni ka bang gidang waru ki office sarkar ni ki office private ba dan apo jong gadong ri voice ni jungi ginam sya bakin pli bakum kedak ka jimburom lem ya ka culture jong ki paradox ki parasnam ni jungi lawan sini ban Khang yang dbmnTv la kudur yang tamat la pedang ya ka jing ong na lang jing kum ka seng tingi kibil ti ba ki pai ba ki nim so e bat ni tre ki ni sya ban support tang mata si na marba kadi si ba na lang jong ki pai ba jong ka pin trap ki simta ha bi ban sya suk Mynsiem